Tang haka kelas step ka England kalayo bantap hadu sau teligikul persya ya kafran. Kublay ya pi baro kiba poipek sa chisen ya kane ka video ka jonga. Ka jing ya lekai third place playoff ka balalong menta ka step haka por architeng hapedang ka England bat ka Fran. Tetang haka minit ka ba lai na kaliang jong ka England kalayo bantap ya kakul ka baningkong da urais bat bot haka minit ka bakat pra kalayo bantap lingba ukonsa bot haka minit ka ba lai pupra layo bantap yang da usaka bat haka minit ka ba sau posan plus iway layo bantap yang da usaka kumta haka kelas step na kalian jong ka England kalayo bantap hadu sau teligikul bat haba pai ha ka kelamet kumta dai ha ka minit ka ba sau pupra na kalian jong ka Fran kalayo ban pen pai ya ka kul ka baningkong lingba u Mbappe bat ha ka minit ka ba san pusau layo ban pen pai biang da u Barcola bat ha ka menit ka ba hendriu layo ban pen pai biang dau Mbappe bat ha ka menit ka ba pra niau na kalian jong ka England kalayo ban thap biang lengba Osaka bat ha ka menit ka ba khandai pro plus hendriu na kalian jong ka Fran kalayo ban pen pai biang dau Dembele bat ha ka minit ka ba khandai pro plus pra na kaliang jong ka England kalayo ban thap biang da u Bellingham du ka bakut jong ka ne ka jing ya lekai na kaliang jong ka England kalayo ban thap hadu nru teligikul bat na kaliang jong ka France kalayo ban pan pai sau teligikul bat ha ka ne ka jing ya lekai Osaka jong ka ri England ulayo sendon ya ka hat trick bat u Kylian Mbappe jong ka France ulayo arteligikul hakana ka jingyal kai kumta hadu menta na kalian jong u Kylian Mbappe ulapoi hadu shipho teligikul hakana ka World Cup kumta uladon jengkerman banyo bankur sendon ya ka Golden Boot tetang kumnehi hadu ban ya sempat hakiwai pat ki video ki bandakwan kublai sibun kublai yapi baro